ka khubor ka basosi halo Ronaldo tang martin kut ka chele kai bat ka Croatia kumbabar girif bola kaleng ka partai ki tepi yakane bag chele kai hapne kari Portugal bat kari Croatia kalong ka baitanat bat hoy warla na kaleng ki bobon kila kemilanti bag Croatia kan mat ya jing job bat ka Portugal kan mat ya jing rem na bar na kaleng ka Croatia ka kham ya teli ban ya ka bolong ka Portugal hari ke ipat ka baja kalong ba ka no sep kam shem la tho ya ka Croatia bat ka Portugal kalamat ya ka jing job bat ka Croatia kala hap no pat pan lik phai yeng bat ka ni ka dei ru ka sin ka ba khaddo ba Modric on shemanta ha ka World Cup kumda lai ba warla na kaleng ka Portugal kalamat ya ka jing job ha ne kanti bamta re ke ipat ka ba kan hamat ha ni si ban sawan kolong ka ba kham e shishu ha ka ba kan haban yo khun persyahiru ya ka Spain kumda tang maria yo ya ka jing ban menta na kaleng kendong kersan jo ka Portugal Ronaldo kilamat ya ka jing sosi ha ka ban na kaleng ka hanman ka jo Ronaldo kala pan pau ya kentien panda ka Ronaldo la dep shim ya karai ba hadien kan ding World Cup undom bi madan shu lano hiru napo kari Portugal kumta kini kentien kila dunggak ya kendong kersan jo Ronaldo ber kumjur ya kendong kersan jo ka Portugal nomor kitip bahaba Ronaldo umle kai shu ka football kamlong shu kumni kumbalong menta kumlei shimon